Bet-bet nga kwa ban penpau kani kapor ya ka benta ka banga sngau khia ha ju kapor kalong kum kajing kentu kajing ai jingmut kajing kerpat ru ju kapor nam ta kajing jong kadong kathan ki paj ba no snong ki bahap hapo ki lai tili ki hima ka nongston ka langrin bat ka nabosop ho kabamut ladangi kentup ya ka nabosop ho kabamut nadu ki nong dilang mariam terter nata ka umdo lun ka wa kaji ka ire waslong do ka ire plang dilon babun ba kisnong ki bang hapapo ka ire plang dilon ngia kendu isai ke jing ka bakrau hapo ka dong athan namar ba ngi jengai ka likawan bat ke jing bomdon ka CNRD block hapo ka dong athan kidon ini ki nong sosnong napo ka ni ka dong athan ki bahap hapo ka mau kerwat blok ki bahap hapo ka ranikor blok ki bahap hapo ranikor blok lada kilet jaka kali ka simpore ki lai kenta lai kenta sau kenta ka distan ka la kumno ru imat kandon kematnyo po kilometer bat ki bahap hapo mau kerwat blok ru kumtahi ke jingjingai kanum duna kumbasan po kilometer bat ke jing ke bangi ya kendu kalong ke ba sirkai edu kata-kata isn lele khamtam gitu ki bayo ya kita ki pension temen lani ki skim temen ki grant temen ki jongki lada ki yo 1000 tengka tang ka bai kali ka bai lej bai wan ka jongki la san spa tengka lupa hamadan te san spa kin yo ban tab te lada don ki blok lani ki office sarkar ha ki jan jong kini ki jaka kini ki dong ki than ka bamut ba kan long ka jingker khu ka bakrau namar kata nga kentu hang ni kalong ba sngau ba wat nom ya le politics ya ka roi kapar kham tam ya kayap ka im jong ki paj ba no sosno wat nom ya le politics ya ka roi kapar kham tam ya kayap ka im jong ki paj ba no sosno na kentu hang ni ya ki political leaders bat kum juru wat ya ki arngut ki nomi khmat paj ba ki jongi ki bahap apo ka mau kerwat constituency bat apo ka lai pusan ranikor constituency kata ka dei kejing kentu na kaliang ka jongi bas ngobha ban omyele politics nam ta ka roi kapar nam ta ka yap ka im jongi paj ba no susnong bat kom juru nga kentu ye ki paj ba no susnong hakini ki artli constituency hakini ki artli ki benta ki badon menta habdeng kejing angnut ban yo ya ka CNRD block kadon kejing dawa na ki prado prasnam ki pranong songsnong na po kajat beru ke jongi ya ka CNRD block hapo mausau bat kadon kejing dawa kawei kalong ban yo hapo ire omdolun wa kaji ire plang dilon waslong do te nga kentu hang ni kalong ba ngihap ban pej ru na benta kejing ya suklang kalik kawan namta kijing don kam habe dei bat ki prado prasnam lese ngisngo thu ba kamau sau bro iskatu kadon bat ka hap hapo kamau kerwat CNRD block bat ka jingjingai kanum jingai palat ya ka khatsan kilometer te menta ngasngau ban kentu kalong ba isn bat ailat ya kini ki parado prasnam ki jongpi ki jongi ki bahap hakini ki ire waslong do ki bahap hakini ki ire wa kaji plang dilon ki bahap hakini ki ire omdo lun mariam terter namar ba ngidon sha ya ki jing ka bakrau napta ki paj ba no sosnong ki balej pandon kam hapo ki office block bada haju ka por ngisau ban ai khublai kani ka dei ka dau ka jing tristom jong ka KSU lai hima bamut ka KSU jong ka nabosopo KSU nongston bar KSU langrin hakaba nakaliang jong sarkar kala phai khmat menta habi dei ban wan ra no ya kanika CNRD block ka weina ka office sarkar ka penyajan ya ka jing trikam hapdeng jong ki paj ba no sosnong bat ki office sarkar ingat skam ba komba ka sarkar kala penmi ya ka notification komba ka sarkar
kelaai ya ka assurance ke jing kular banwan ra ya ka CNRD block hakitei ki area hakitei ke dong kathan ingat scam baka sarkar kan kular kai lani kan thok ya ki pai ba no snong khamtam ban pensuk ya ke jing ya dei ke jing ya jan jong ki pai ba no snong bat ki office sarkar kata ke dei ke jing kentu bat ke jing kerpat na kaliang ke jongi ingat scam ba ki para no snong ki men ki para ne pukul bring trap balong hi kita ki prado persnam ki jongi kin snothu ya kene bad haba karoi kapar ki office sarkar ki wan hi pan syakri khamtam lele hakini ki ire hakini ki dong ki than idai hi balong pure kumbangi ong kita ki balong prado persnam ki jongi ni so ban ong ba nyimdei bandon ya kata ka mensim ban ong ba balai kan le chatei balai kamwan chane ni dei ban island bat de se la kapur ka don kam bat la kapur ka dawa na tharai ka government la ni ka sarkar ru kan sa phai khmat la ni kan sa snap la ni kan sa UI bala da ka don kam le se ban bu sa hang taru le se na ka liang jong sarkar kan sa le ka don kam handai ya manta ngi kentu ko mangala kentu mene na du ki pat ba no snong ya ki nong ya lam ba per ba ki dei ban ailat bat ki dei ban isn ai yangi kom ka dong ka than ye ki pai ba no snong hapo kini ka ire waslong do phlang di lon wa ka ji do lun mariam ter ba ki da ki spa tali ki snong ha kini ki jaka ba ni matsha ye ki jing da ki potli ki snong ha kini ki ire ha kini ki jaka ni matsha ki jing ke jing jenjar bat ki jing lanat ku blai sibun